Simnobar lais pak soko. Lais pak soko. Simba koid. Kajingi jungu try jungu yu Jesus Christ. Bakajingi jungu play. Lambat kajingi slog jungu min simba koid. Kindon ringat batpi baro. Kohan men ko para how try Jesus Christ ko have a red ko khna ba age menta ka step ngiwana khmat ujisu banaiti lade nungkong na shab tongin ben pau ka jing sngungu ka jing ro ka jingi ya ublay try kan rat ubalari la sumaringi hakine kisngi ki baladep kerpange hakine kasngi utrai ngilapoy kalajya ka bar phoi ha ka ba kabalang ka khot ka wer yangai phi ban pusan chapang ka jingem kristan ka jingi komno bangi dei banang pan scam chu ka jinget ka jingi haublei komno bangi dang dei ban yasha habaro ki jinge ka bangi kendu ha ka jingim ka jingi manga ma phi klampep ngin ya kendu ngin ya sham ngimla ban yai lat na ki jinge jong ka jingim ka jingi ka jing janjar ka jing sasat ka jing du ka jing duk ka jing chitom Henry Jisu hakane kasngi ukhod uwer yangai phi shushu bangi dei ban paskam yala ka jong ka jingej ban ngina paskam kata ka jing shania ka jing kermen ka jingi ha Jisu wat hapadeng baro kita ki jing ki bang kendu dei nama ta ka daw manga ma phi ko hanmen ko para ko heb ko baret ha kane ka step to ngin pej in khmiit ngin puson yala ka jong ka jing shisha manga ma phi ha bang ye kendu kijing ha kijing kijingi ngilong na kita kibiaine ha kijing ha kijing kermen ha kijing shania kijingi ha Jisu ha padeng baro kini ngim dei bandu jing kermen ngim dei ban pet na u Jisu na oblei jingi hanre pen ban ngidang dei ban pendam yala ka jong ka kli hakmat jung u bang ngidei ban ong bakadei kamon ka jume to kan long hanga dei ma ta ka daw ko hanmen ko para menta habang iwana khmat kadawan ko dapat banterwa ya kane ke jingmaya ka bakrau tongin penmab nau turai nabaro kilat kitam giduna kipop kisang gijungi khnang ba manga mapi ngin long kita kibreu kibakhoj kibreu ke babidor banterwa ya kane ke jingmaya te komta menta
tongin pai su ngin pemap baro kilat kijongi. Tongin kubur long ki nok bob nang ban long ki bala kre ban leyam ya ki jingmaya bakuit ngafla how blay badan bor baro Pathapi kohimen ko para bangalal bo shibune daki jimberkat bakakti daki kam bakak jingleklet daka jingle plazunga daka jingle plazunga daka jingle pla bakrawe junga mar katangi bakoit kabai sakati soti yake ngir goit badiapi kohimen ko para Induvai na kabila junga Ublay jungi Ublay badan bor baro unisne yangi Badiandala mab yaki pop jungi Unyalam yangi shaka jungim bam jukut Amen. Good try to ease Tonginia duai Koble Mewala Penkre Nakabinda Kiba Idiame Ya Keke Ki Baba Kibangim La Ban Yohi To Pendab Haki Donu Jungi Yaka Jingdrang Ban Id Yame Nangba
nakabaid yame a kei baro but nalor kei baro nginyo yaki jingkular jongme kibabrad liam ya baro ki jingna nud thou try jangi u Jesus Christ ukun jongme ubab im sinsha ringat batme aka jinglong kawe jungmen sembakoid ublay jinom la jinom. Amen. Kajing play baningkong, kajing play na kitab u Isaya. Utray u ong kumni. Turakhi ya ka ain batule ya ka hok, naba khala kajing pen im jonga kanwan. Badya ka hok jonga en sa pen pau. Bad ki mender ki ba pen ya so elade hautray. Ban syakri ya u ban e ya ka kerteng jong u. Bad ban long ki syakri jong u. Uno ubabat ya ka sabat. Bad pen ken ya ka. Bad ubat skem ya ka jutang jonga. Ya kini ngan wan ya lam sya ulum bakho jonga. Bad ngan ai jing kemen niki haga ying jing duai jonga. Ya ki jing terwa thang bad ya ki jing kenya jongki. En saptiang halor ki jing duai jonga. Naba ya ki ying jonga en khot ki ying jing duai. Na ka benta ki paj ben reu baro. Kaktin jong terai. Isongo yau blay. Samdru punyau nambar nyau spa san puar. Nyau spa san puar.
kajing puli baar, kajing puli na kishitiu Paulos pakuj syaki Kristan harum. Ku para mentang keren hapi ki jentil, te kadba ngadang long wa apostol jong ki jentil, ngapendon burom ya laki kam kenang ban penlong, ya ki paraju jonga ban pins sngau pihuny, pat kumta ban yok pen im katu kani naki. Naba lada kajing kenta yaki, kamut kajing pen yasuk ya kaperthei, te kajing pediang yaki pat kan mut ayu lada kamde kajing im naki bayap. Naba kajing ais ngau pha, pat kajing kho jong ublay, kimla ban kila, tek kumba mapi, latam sneng ya ublay menshua, henry minta pat pi la yo, jing isnay na kadaw kajing tam sneng jongki, kumta maki minta kila tam sneng khnang, pata kajing isnay, pala ay happy ro, kinyo lem kajing isnay. Naba ublay ula rai penrem, ya kibreu baro, ha kajing bom kongu, pa undup yole isnay yaki baro, kaktin jong utray. Isongo ya ublay. Hallelujah. Jonga kisah skoria kaktin jonga ngai tu yaki kipat kibut yanga Haleluya Haleluya Utrau dan ringkat bat pi, Ringka bat piru kajing pule naga gospel bakut kat kum o Matthews. kaburam amekutrai Hakata kapor ujisu lami ibadolej syakathain tirus bat siden. Badakmi kawai kanong kanan, kabalasyong hakata kathain kalawan syau bat kalakerpan. Tois na yenga ko try ko kun David. Kakun jonga kasyong sut bat kasitom jur. Henry syam la jubab yaka wat sikentenro. Tegesan ran jongu kilawan bat kro yu kiong pa kan leino namar kasu yam nadin jongi ula jubab yang alapa tang syakilang brod belaja kaying Israel nang ta kalawan sisundan bat kaladem krop hak kejajung kaong ko try toyrap yanga te ula jubab kamlong kabadai ban sim ya kejenbam jong kikun ban bread ha kikseu ying. Kalapai ktin, kata kabadai kotrai, Henry wat kikseu ying ki bam ya kilengkot lengkai ki bahap nakamej ki kenrat jongki. Teu Jisu lu jubab yaka, kokong shisha pikrau ka jingej, to kan urlong hapi kumba pikwa. Badha katahi ka kelimat lapan kod yakakun jongka. Ka gospel try. Kecinyara yang meko pris Kohan men ko para how try Jesus Christ kajing pen im kajing it, kajing isnay, kajing kermen, kawan tang nautrai Jesus Christ. Kajing it, kajing kermen, kajing penem, kawan tang nautrai Jesus Christ.
But hagajing puleg banangkong yos ngeo ba u Isayaw ong ba kikun junga kin penlong ya kay ya ka temple kajaka banduai. Kajaka banduai knang ba kajing penem kajing ej kajing isnei jong ublay kanihyar haki. Hato mga mapi ko hanmen ko para shisha ni penlong na em ya kaying mene. Kata kaying khut kaying kentang kajong ublay kum kajaka bangila banyo pediang ya kajing penem ha kajing em Kristan kajingi bangila banyo ya kata kajing ej kum ki khon ki jungu kum ki breu ki basong ki basa tang si tengpor ha kana ke perthei hato mga mapi habang iwan rung hapo kaying khut ye kentang kajong blay kaying mane kajong blay ngi wan em ban IT yelade ban yo ya kata kajing kermen tang how try ni haban keli yelade yo le se mga mapi hajaka ban bu kata kajing kermen kajing how try ha kajaka ban wat kajing ej now try hajaka ban pan now try ya kata kajing em ya kajing pen em jong kajing em jongi yo le se ngilej shaki wei pat kijaka yo le se ngilej pat shaki wei Kibreu ne ke jintau jong kane ke perthei ni de ban kali la de ko hanmen ko para habe de bat kane ke jingkeli tang manga ma phi marwei ni la ban ai ya kane ke jubab lada ni lap ke jubab ha ke jing em tingi haban pan kela ni haban kela ya la de menta kesngi ni haban buno ya la de hak ti jong utrai hak jat kading phna ke jong utrai ka gospel bamantagas ngi ko hanmen ko para kayathu yang padiapi sapang kakan thei kanan kabawan shau jisu kawan shau jisu namar ba kasngeu ba kadei tang ka jintau kabaret ka jongublei hoj ka kamdei kanong Israel ka kamdei kata kana kaniam ju kumbau Jisu ong ngawan sa kaperthei banwat ne banyalam ya ki khon Israel ki balaja om nagbanta ki wei ki jaj banreu kaneu Jisu ong ha kane kakanthei kanan kane kamdei ka jaj banreu na ka jaj banreu jong Jisu kadai persya ya ka jaj banreu jong Jisu ya kinong kanan la nyeu ba maki kimde ki khun ki chungblei ya ki la nyeu ba ki dei kinong wei ki basa jingai na ka jingei jong kiniam ju ki basa jingai na ka jingdon jungblei ha ka jing em ka jungki namar ba ki kimnge blei ki kimnge blei ki nge ya ki jintau ya ki jingri ya ka jingdon ka jing em jong kana ka perthei ki mane ya kini den mata ka dau trayu ong ngawan tang nagbanta kito ki bangej yanga tang nagbanta kito ki bapriang yanga tang nagbanta kito ki basim yanga kumu blei jungki kumu konrad jungki kumu nong penem jungki ngiyoi bakana ka kenthei kawan chau Jisu kadan lai teli ki daw kawan yam hakmadu Jisu nagbanta ki negi lai teli ki jingdon kam ki jongka negi jing kwa ki jing thrang negi jing ang nut jongka bat jongka yeng ka sem ka jongka ningkong ngiyoi ba kane ka kenthei ka wan shau Jisu ka yamak maru Jisu kapan ka jing isnei kapan kata ka jing yarap na u Jisu kadon kam ya ka jing isnei jong Jisu de nama takdau ka wan dem hakmat u Jisu ka kerpan yo Jisu ban ai ya kata ka jing isnei ka bakadon kam ha ka jing im mga mapi ngilong na em kum kana ka kenthei ngis ngeu na em banga don kam ya kajing isnei ka jung blei ha ka jung em bo nangi ko hanmen ko para ngi tip sa ya kani wala dangalong o Kristan wala dangalang ngej yo trai nglabud yo trai nglap pediang yo trai ha ka jung em ka junga ngas ngeu bangam don kam yo trai ngas ngeu bit ngasobiang dalade
habang asitom ngaong bangangam don kam yotrai ngala ban yai light yakin egi jing junga habang adon ha jing pang ngaong haladi pi ong haladi ngadon kam ngam don kam egi jing isne egi jung trai ngala ban yai light na kini bu nangi ngilong ke Kristan tang hakerteng hanrei ngis ngau ba ngim don kam ya egi jing isne egi jung blai kane kalong kami kane ka kenthai kanan kahi kai nga ya pi ko hanmen ko para ba mangingi dei ban le utrai ban yamak mad utrai ban demak mad utrai ban wat kane ka jingis nei ke jungu namar ngitip ka jingis nei kawan tang na ujisu om dei na ki we ki jing thau jong kane ka prathei om dei na ki we ki ble thau jong kane ka prathei om dei na ki we ki tiar ki bang idan ha ka jing im jungi hanrei ka jingis nei kawan tang na ublei kawan tang na ujisu ka jingis nei ki jong blei ngilaban yo tang haka kerteng jong ujisu den mata ka daw mga mapi ngi dei ban wan mare sa ujisu ban dem krup hakmat jong ban pan kana ka jingis nei kumba kane ka kenthei kanan kawan ban yam hakmat jong ban yo jingis nei kabar pan kabakadon kaba kawan sakmat ujisu kayam hakmat ujisu kayo i bau jisu udei ukun jong ublei kam yo i ki wei pat ki blei hoy ngiti ba kinong kanan kim ngei yaw blei ki mane ya ki blei thau hanrei makapat menta ka i no ya kito ki jingej barim jong ka menta ka wan sakmat ujisu ko kuno David kapan pau kata ka jingkela ka bamut ka jong ka kapan pau kata ka jingej ka jong ka hau jisu menta kaklet no ka ino ya kata ke jingej barim jongka ya kata ke jing mane belai thau jongka ya kata ke jing bom ngej ke jongka menta kadan kata ke jingej kata ke jing IT kata ke jing khot tang ya ujisu kangej bau jisu udei ukon jong blai dein mata kadau kawan yam hakmat jong manga mapi nyo inem bau jisu udei nong penem jengi ngiyo inem bau jisu udai ublei jongi ngiyo inem lada manga mapi ngiyo i bau jisu udai ublei klempep ngiwan sakmat jungu ong ko jisu ko kona David ko blei junga ko kanrat junga nginjin lawan ban mare ban duai hakmat jungu kabalai ngiyo i bakane ka kenthei kanan kam sem wan hakmat jisu na kabanta ialade kam sem lawan hakmat jisu ban duai ban kerpat ban piran na gebenta yalade hanrei na gebenta kiwei kemut kadai ka khon jongka manga mapi habang iwan hakmat jisu habang iwan ban duai ngi duai tang na gebenta yalade ngilong so selfish ngilong ki bakwan yalade ngim yo i baki wei ki don kame ke jing duai junga nga klet ya ki jing don kam jong ki wei kane ka kenthei ka hikaya nga yepi walada kam dei kata ka briu ka baladon kata ka jinge yo try na du bas dang ka jing em ka jongka hanrei ka hikaya nga yepi habang iwan hakmat try ngim dei ban duai ngim dei ban IT tang yalade hanrei ngi dei ban duai na ka banta jong ki wei kumba kane ka kenthei kalawan sakmat jisu om dei tang na om dei na ka banta yalade om dei ba ka don kam yo try dalade hanrei ka khon jong ka don kam dei mata ka daw kawan hakmat jong utrai kawan hakmat jong jisu ban kerpat yo jisu manga mapiro ko hanmen ko para habang iwan hakmat jong utrai ngi dei ban kan mau ya kane hon ngi don kam ban duai na ka banta lade ngi don kam ban IT yala de hatrai bat kumjur ngim dei ban klet bang ngi dei ban IT ngi dei ban duai nag banta ki wei nag banta ki khun ki ti nag banta ki parlok nag banta ki be ki bathon ki jungi nag banta ki bru ki basun yang ngir kumju kane ka dei ka ba ujisu kwa utrang ka ba khumilenti nangi ki khun ki jungu balai kane ka kenthei kawan sakmat ujisu ba kawan ban duai ban pirat kawan ban kerpat yo jisu ban penkot jika khun ga jongka namar ba ka khun jongka kadon ha ka jing sate mrau ha uman simboman ne hauk soi
ka khon jong ka don ha ka jing pang namar ba ukso yula te mrau ya ka ula te mrau ya ka kawan banduai na ka banta ka khon jong ka ba ka khon jong ka kan yo ka ta ka jing lai luj na ka jing sha te mrau hau man sim man jing sha tek suj manga ma phi kham ta ma phi ki mi ki pa phi wan em shak bat ka duan shao jisu ban karpat yo jisu na ka banta ki khon jong phi ki khon jong phi ki khon jong i ki sha tem rao ha ki jing snu ba pher jong kana ka prathai ki sha tem rao ha ka jing kerni ka kiat ha tom don ki khon jong phi ha ka nei ka snong ka jungi ha ka nei ka paris ka jungi ha ka nei ka jela ka jungi ba ki khon ki sha tem rao ha ki jing di ha ka jing di kian ha ka jing kerni ka jing di drugs ha ka jing kerni ka jing di kenja ha to om don ki khon jungi ki bakerni ha ke jing im auria jong kamet ke jongki ha to ngim don ki khon haying jungi ki bakerni ha ki kam tu ki kam them ha ke jing snu ba pher ki khon jungi ki im ki khon jungi ki sa tem rau ki khon jungi kim la ban lai daladi han rei ma phi ki kimi pa phi wan em sakmaru jisu banduai na ke banta jongki phi wan ne banai ti na ka banta ki to ki khun ki jung phi kane ka kalong kami kane ka kan thai kanan ka hi kai ya phi man ta ko han men ko para ba ma phi ki kimi ki pa phi de ban wan hakmat u jisu hakmat ka duan hak ka ying khoj ying kan tang ka jung ban duai ban it ban karpa dio trai na ka banta ka jing lai luj jong ki khun ki jung phi wala dei ha ke jing sneu wala dei ha ke jing pang ke jing stam ba ma phi don kata ka deiti phi don kata ka kamram ban duai na ke benta jengki ban ya lam ya laki jong ki khun ha u jisu om dei ka kamram jeng phi tang ban pan biang ya ka bam ka di ya ka kup ka sem ha gilong ki badon kambaro kine hanrei bangin pen i lenti yaki ba kindon kata ka jingkela ka bamut bangi duai na gebanta jengki bakin yo lai luj na gine jeng sat amrau habakawan so jisu kane ka longkmi kane ka kanthai kanan kayo mat ya ki jing kayo mat ya ka jing ya kita ki jing khanglat kita ki obstacles ka bangyong ki jing khanglat ya ka ban yo pediang ya kine ki jing kwa ke jing trang ban penurlong ya ki jing angnut jongka kayo mat ya kita gijing gijing jenjar kayo mat ya kita gijing khanglat ningkong na sab kajing khanglat ngiyo i kajing jar jong jisu haba kawan sakmaru jisu kawan ban perta kawan ban yam kawan ban kerpat u jisu ha ke banengkong u ngap jar kajing jar jong jisu kam pendu jingkermen ya ka kajing jar jong jisu kajing klam jubab jong jisu ya kata kajing yam kajing kerpat kajong ka kam du jing kermen kanang yai peteng ban perta ban duai ban khot yau jisu ko khono debet to isneyenga ko khono debet to isneyenga kanai kajing duai jong ka wala da kajing jar jong jisu kam khangla dia ka haba mangama pingi duai nak banta ki khun jungi habang iwan banai ti la de hau jisu yole se jisu jubab ya phi ha kasngi ke bapi pipan ha kasngi ke bapi duai yole se ai ya ke jingkwa ke jingtrang jung phi ha ka to ka kenta henry ka kajing yai ne kata kajing perta kajing pi yo jisu kajing it jung pi klempe bu jisu un sapli ka sintur kajing un sujubam un sa ai ka answer ya ka e ba phi kwa ya ka e ba phi angnot ka bar pan ngai ba kajing khanglat ya kana ka kenthei ka dei ka tin ka bu jisu hiulakren u jisu long nga nga la pha sha kilang brot ki balaja jong ka khun jong ki khun Israel ngawan sa kapertay na kabanta ka jaj benrew Israel namar nga ngadei unong Israel ngawan na kabanta ka jungki u jisu wong ha kana ka gentay hanrei wat kini ki ktin ki bau jisu ukren haka kam syam sange ban duai kam syam la sange ban pertah kamaru jisu
kam sem sange ban perta hakmadu Jisu Jisu unang ye peteng wong ba kam dei hok yang ngi ban bread ya ki jingbam hakmat gikso hadu ka tau Jisu kuren han rei maka apat ka ong ba ngadon kami mi ngam sange wala name ong kano kotrai ngadon kami mi ngan wan hakmat jeme ngan bud yeme ngan nge jeme hadu bangan yo sisa kajing hikai jong kajing yane jong kajing nge kajing perta jong kanek kalong kemi kanek kenthai kanan kahikai yangi ban mangi kibala long Kristen Katolik lakat kinegi snem ngire ban bud ya kane kajeng hikai jongka ngitip ban ngidon kanuksa hapok kabalang Katolik jungi kawai karukhut kabeduai na kabanta ukun jongka kamonika bakhut ngitip baukun jongka u Augustin bakhut u im kajeng im langkar u im kajeng im hakapop kumu som khna kumu somla kumu balarang ba u im hakapop u Augustin udah beriu basniu udah beriu bapop udah beriu bem hakajing lengkar kamet ka danut kajing mut kajing perkat barok Henry kajing duai Basirham kajing duai bayaine kajing ngej kajing kermen jong kakmi jong u ka Monica kaduai na kabanta jong u da bun snem life house nem tam maka kaduai na kabanta ukun na kabanta kajing kelak bamut kam sem duai na kabanta kano Henry kayai duai na kabanta kajing kelak bamut jong kun jong ka Augustin Nyoi life house nem tam kaduai na kabanta jong u but hadin life house nem tam makaduai na kabanta jong u kun jong ka kelak bamut iya kata kajing embas new jung bat menta ulong urukhoj bakrau hapo kabalang jungi hapo kabalang Katolik jungi kohan men ko para ngingre ban sim kanuksa na kane ka kanthai kanan bat kumjuru na ka Monica bakhoj ma phi ki kimi pa ki khon jung phi ki em ha kajing embas new ki jing em ha ka pop ha ki jing em ha kano kaliang Henry ngim dei ban sange ban duai ban IT yaki khon jungi how Jisu kajing yai ne jung phi banduai kajing Shirham jung phi banduai kata kajing IT lot jung phi ban yala ki jong ki khon ki ti how Jisu ne kajing don kam jung phi how Jisu u Jisu ha ka wei ka sngi klempe bon song hoj menta ngan ai ngan ben urlong ya ke e ke ba phikwa namar ba phidan kajing ngej hanga namar ba phidan kajing senia hanga namar ba pi pendam yalade hakmat junga kane ke ba ngidon kam hakajing em jungi den mata kadau ko henmen ko para hatra Yesus Kristus ko hep ko baret menta kasngi bad hakisngi banbut to ngin em kajing em ka ba kane ka kanthai kanan bad ka Monica ba khoj kalahika yangi ngide banwan hakmadu Yesus bandem krup da kajing nguret jungi ban IT yalade ban IT yakiying kasem ban IT na kabantaki khon jungi hadu bauturai unjubab ya kajing kele jungi hadu ba unsa penurlong ya kita kajing angnut ki jungi yan yoro ya Yesus Kristus Nom lai chinom amen bayeng jiwa do lai spa nrupuwe lai spa nrupuwe nge du blei
Togin ya kripat ya upa jengi ubabening ubalapa ya yala ukun mabarwei ban penim yangi. Nagabanta ok pa bako chungi ubishap chungi kiling do bat ki katekis pakin don tang kaching kit kya ha kaching im bat kaching pen im yakimen sim bat IT ha kaching sumar chungki ngikar pad em me ko try Ngikirpad eme ko try. Nagabanta ka nikaram pe kristan chungi pada ka bas ngongo ya ublay pat ubalawan ya lam yangi sha kaching khawai chungu ngindob ya lam yakin men ki para chungi baro kin bom pat try haru ngin kerpad emi ko try Ngikirpad eme ko try. Nakamta iway pa iway nangi ba kajing perkat ya kajing isnay ublay yangi kandup penmi yangi ban isnay lem silinter ka ya iway pa ngi karpat emi ko try Ngikirpad eme ko try. Nakabanta ki kristan baro bakin dup shania tali how kris haba ki tuai namartang kane kan penio ya kata kabang ngi karpat emi ko try Ngikirpad eme ko try. Nakabinda kibriu baro bagindu priyam yala ukun ujisu ban penyam yangi to yarab bangin penpau ki basnyungyu dakaba yale shendir banwanra ka jingpenim haki hinmen ki para jongi nginpan yakane lengba ukris utrai jongi. Amen. Laispa and refusan. Laispa and refusan.
Toduai kopara baka jingnia junga bajungpi kan long kabab diang kun hau blei upa badan bor baro. To try pedeng jingknya nek ti jongpi nak kapenta ke ciro ke buram ke teng jungu. Cimentoyengi pada kabalang ke kui jungu baro kewei. Kotrai topiang yakit jing terwa jungi dakibala penlong yaka jingyai kinliang bakrau brom bangi kiba terwa ya kababe la ai nginlong kiba shanghok ban priang yamehi dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai undon ringat batfi Rengkabat piru. tokindu yalaki donud Ikentiu yaki shau try. tongin ya aingu ya utrai hublei jungi. I som hok bat katei. Dash shakalongka bashanghok bakadai kadeti jungi baka jingpenim yangi haman lakapor badka jaka ban aingu yame kapra bakoi tham lengbau kun bayid e jungme u Jesus Christ kaktin jungme dawba me la tho ya ke baro ya ba me la pha na shangi kum u nong pinim bat u nong sispa ubala longdo daw min simba kuid bat ubala ka nakatisoti kadba udang pendep ya kamon jangme bat penyo hame yaw paid bakuid ula piar lakikti haba ula shashitom nang baun dang no yaki saite sait kum janga jingyap bat baun penpau yakabor janga jingbipat te namar khata ringat batki angel batki ringkuid baro ngi penpena yakaburom jangme kadbada kawei kasur ngi ong. Dash shamelong ubakuit kotrai katime janga jinguit baro namakata ngi kripadya me topin kuit pentang yakine ki jindarwa jungi dakabapa yau men sim jangme kumga umjer halor jungi bakin killa long yangi kamet kas nam jung trai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yau badalaka mons ngeba ulap yang yaka jingsha shitom ulashim yaupu badakaba aingu yame ulak dia yau bad ula ai halaki sinran uong toshim baddo bam nakane fibaro namar kane kalong ka bet jonga yakabayan aiti nakabinda jongfi. Hakajuka rukom yandalala yabam ulashim yaka kuri badakaba aingu biang yame ulai yaka halaki sinran uong toshim bato di nakane fibaro namar kane ka longkha kuri jangas nam janga judang bathamai bat bamjukut yakabayan panmi nakabinda jangfi bat nakabinda ki babun nakabinda ka jingma yaki pob tole yakane ban ken mau yanga.
ka jingme ya janga jingingate Namar kata ngikiba penmenda ya ka jingya ba ka jingmi pa jungu ngitirwa hame ko try ya upu junga jingim badya ka kuri junga jingpenim ngida aingu aidam namar me la nyu yangi ki babitban yeng hakmat jungme badban shakri yame dakabas ngirit ngikirpad yame wa ngikiba yobinda hakmet bakas namu Chris ngin long kibala piniatli Kawai daw bin sim bakuid. Token mau ko try kabalang jengme kabala priang hasutala ke pertai. Bato penjenaya kaha ke jengit. Rengkat ber Francis ukpa bakuid jengi. Ulbet maruen yu bishop jengi. Bat baro kiling do. Token mau lem ruya ki henmen ki para senrang bat kentei. Ki baliathia da kebekermen ha ke jengmi pat. Bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pediang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpad ye me barengkat bad kamaria the sati bakuj ka kmi jong oblei ujisa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki balapen sngo baha ye me pateng lapateng ngilong ki babit banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat pengenira bat pandan borom yame daw kunjung me uji sukres Daw lembadu badhau kalong hame ublay upa badan bor Haka jinglong kawe jungmen sim bakuy Barok burom baka jingero Junom la junom Amen. Kumbala hukum yangi daunung panim Bat kumbala hika yangi dakaktin blay nginud ban ong Kopa jangi kubabane Kalong kubakuit kutang jangme Kanwan kahima jangme Kalong kumon jangme Hakakandir kubabane Tawa yangi minda kajigmam jangi Kabala kasngi Patumab yangi yakiringat jangi Kumbang ngimam yakilek yangi Padwa dilam yangi shakajing shoy Andre to pelad to pelad yangi ngi kirpad ko try na ki jings ni baro aga jings bun jang me wai jings suk jing zain hakis ni jangi nang ba daka jingira ka jingis ne jang me ngin leid barabo na kapop bangin yo jingida na ki jing janjar baro kat bangi jang apmi lingdi ya ka jingir men bakoid baka jingwan bat Jangunang penim yang jangi u Jesus Christ. Namar kecungme kalong kaima, kecungme kabor bekaburam, jinam la jinam. Kotrai Jesus Christ, may bala ong hake apostol jangme, ka jingsuk nga ye happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat paid yaki pop jangi, Henry yaka jingi janga balang jangme, badhaka jingpun jangme, Tuwai haka yaka jingsuk badka jingtali kabe katkum kamon jangme mabe uba im bad uba senshar jinom la jinom Amen. ka jingsuk try kandon barambo ringad bat phi Rengka bat phiru. tongin yathruwa yaka daka jingsuk iwe ha iwe pat
คุณลังรอดูไว้ไม่คิดที่พอประเทศตัวเสียวเส้นใดอย่างนี้คุณลังรอดูไว้ไม่คิดที่พอประเทศตัวเสียวเส้นใดอย่างนี้คุณลังรอดูไว้ไม่คิดที่พอประเทศตัวอายจริงสุดอย่างนี้ Hak mi yukun lang broad jung blay, hak mi bakit no yakipop jung perte, sukidog yakiba ilakod shaka jingo wai jung kun lang broad. พวกกันร้านกำลังประชุมพ่อกุมันรงพวกกันยิงจังอ่ะในช่วงตะเจียนกับมันซิมจังอ่ะสักเขียฮี Ars Pak Andrew. Ars Pak Andrew. By bubbling keyboard, try babsa dihajarmu. Saya siliang beliau diwan panku bahkan jiwa.
Tong ini ya duai. Habala penlong yangi ki nongyo bindalem hau Chris lengba kine ki sacrament ngi kirpad yaka jingis ne ka jugme ko try bada kabangi yasirindur yau hangne hasla pertei yan laban penlong yangi ki nongyo bindalem bat uhabring ubayim bastin shar jinom la jinom. Amen. Utray undon ringad badfi. Ringkabat piru. Ublay badan bor baro yun kerku yafi. Upa badukun baduminsim bakuid. Amen. Telaysuk yaro yau try daka jingim jongfi. Nisongo yauble. South Spark Kendai. Buram hokpa badukun haman sim bakut kumbag lalong haba meningkong kumju mentar barabor jenam la jenam amen. En ya roh you try Jesus Christ jenam la jenam amen.